TV baro ki viewers sin pada gani ka video ngan wata bing pi abai dei bad ki khubor Laitkam te sma bhai gani ka video ko ki parlo khamtam e kun samla bat kum juru ya ki applicants baro tila da bidang dei ki batmai ha ka video ka bat ke channel ke jonga so ha wanum klet ban ye share like bat ban subscribe na komenta ki wi pa dei ki khubor Laitkam te skam na ya gani namar gani gani ka khubor Laitkam ka ba sngotanat bat ka ba ka deiru ka lat ka kabu nong ta jonga jongpi lada phim pat apply ya kiwi ki kam nagleng jong ka office of chief commissioner Meghalaya state public services delivery commission ane MSPSDC shillong ka khot online application nagbenta kani ki namta kini ki post jong ka grade D mo ban yagini ki post phila ban apply da ka online application kata kabdai jong ki post driver post peon cleaner bat chukidar mo te kini ki post ngab ha bat kumjuru lada phila de ban pe kini ki video leino lengba ka link ka bang sepu po comment pins ki jonga sedang no ban apply okay but ka recruitment details hangni kabdai lengba ka MSPSDC Shillong target audience kende ya ki citizen of India kamtam e ya ki residents of Meghalaya ki bade ki permanent residents of Meghalaya nangta kaba phila ban apply kade be lengba ko online mode ka starting dates kande nudu ka khatpra tarik August arajar arpunriu bat ka closing date kande shitarik September arajar arpunriu nangta ka admit ka download kande haga pratrik September bat ka written dates kande khat tarik September arajar arpunriu tekan mau bamo ya ka admit ka phila ban download na ka pratrik bat ka written examination kande khat tarik September bat ka basngau tanat e nak banta kini ki post baro kalong ba omdon kamshu ya ka personal interview mo kat kum ka om ka bagila de ban pendej man ha u hajar harpusan ha ka ba nagam ta ka post grade d kimdon kamshu ya ka personal interview directly phila ban shajit lada phi pass ya ka written examination okay vacancies and qualifications sabha namta ka post driver kadon atli unreserved ko we ka si jantia ko we ka skill pe hangne kande ka level 3 but ka kardan ka phila ban apply kande ka class 8 shejrong harkat ka valid driving license mo but kandon ru ka additional test kata ka badai jong ka driving test but medical eye check up okay nangta ka bas r hangne kande ka post pion kadon southly unreserved ko we ka si jantia R garo ko we nangta hangne ka jingsiu kande ka level 1 but kardan ka phila ban apply kande ka class 7 shejrong nangta post cleaner karon ka we namta ki unreserved ka level 1 hangne ka de jingsiu qualification kande ka class 6 nangta namta ka post chogidar kadon ka we ka jingsiu ka de level 1 but ka kardan kande class 6 shejrong hi mo but ka age limit nakabanta jungi ki ST kan dikhat pradu lai po ar but kumchu ru kandon sansnem ka relaxation kan ma ha katangi la ban apply du lai pu new snem nakabanta ki PWD candidates ru ki la mo ban apply namta ki te ki post te wanam smo pher wanam smo thu bakla namar la da pide ki PWD candidates ru ki la ban apply okay nakta in service candidate na opa age limit mo nakabtaki in service proof of age ki de bandon ya ka school certificate birth certificate bat ki certificate ki bala ban panchisha ya phi no interview in column sam hai ga nemo in compliance with OM number PRAR 58 2024 29 July 2025 no interview will be conducted for grade D posts dan personal interview show directly kalau selection mode kan dewe na ka written examination lane ka skill practical or driving test na ka banta post driver okay ka document verification mo lada phila tikana phila pass ki baro khoi kila panmi e phi ka result bat kan don
last but kabakadu kan ni document verification ban penci saya pi la pi biang ne kumba pila de ban submit mo kata kadai ka document verification neta application fee nang taki st kadai san potong ka koi ka post mo ti late long ba ka website kebangan sebut po comment pins ke jonga kata ka rpa.meghalaya.gov.in apply nang tu okay but ngan sa peniru lada pimnang ban apply di wan nom kerki ya kata ngan sa peni pi but kermen ba lembai ni i video junga long jing ram nam ta jung pi but lada pinang ru apply no sha lane le shaki cyber bajan jung pi kang ba kiru kin la ban yarap pi okay but nam ta ki online application form but kumjuru ki advertisement pila ban klik igni link bangan sebu hapo ki comment pin ki jonga tetang kata yu bayi de kani ku kubor Laitkam ngiskem pi apply igni bat kan deru kabu nang mta jungi parot kublei shibon